Ngi donkam ïa ka entertainment ban pynbyrngia ïa ka jingim jong ngi. Kwah hi ban lait na ka tension, ban lait na ka stress. Te shu kwah hi da la poi ïing ruh, ka juk mynta la shu on Netflix, la shu on ki Amazon, ki Prime, ter ter ngi la wad da ki jong ki jong ki choice of movies hangto. Balei ngi leh kato? Ngi kwah ba ngin lait na kiei kiei baroh khoit, te jingpyrkhat jong ngi. Te ngi kwah ïa ka entertainment. While the entertainment is also seen, ngi dei ba ngin ïohi de ïa ka good storytelling. Ka storytelling ka dei ban long ba ïathuh khana shaphang ka imlang sahlang, ka jingïathuh khana shaphang ka jingim, ka jingïathuh khana ka long kum ka biopic shaphang jongno re jongno. Kita ki long ka jingïathuh khana documentary. Nga kwah ïa phi ba phin ïashim ïa kita ki advantage. Dei ban ai khublei ïa ka sorkar jong u Conrad Sangma. Haba baroh shi katta ngi ju ïohsngew ba, oh, ki nongshna film ki la ang shla shto, bym don fund, bym don ban, ïa, don seng bri bon nabar ba shna film. Hynrei ka sorkar jong u Conrad Sangma mynta ka la ai lad ïa phi lyngba ka Hello Meghalaya. Ka Hello Meghalaya ka dei ka platform ïa phi. Ka dei ka platform. Ym don sorkar hangno hangno ha ka ri India jong ngi kum ka sorkar jong ngi kaban ai ei ïa ka pisa, ban ai grant ïa phi ki nongshna film, ban encourage ïa phi ba phin poi ha kane ka kyrdan. Ngan da la peit ïa ka film, it came out so well, actually. It's really, really nice. Ngam lah ban mutdur ba it is a film made by this man. Nangta nga sa sdang ban ïohi ka talent ha ine i rangbah jong ngi, ka creativity ba i don, ba i lah ban pynwandur many things in that. Many of you must have seen the film Jingim. We just heard the beautiful rendition na i Miss Tia, na ka jingrwai jong ka Jingim. That was the film. Nangto ka la sdang ka journey jong i Bah Section, ter, ter, ter. In between, he got distracted, no? In the sense, on a lighter note, mynshuwa, i la sdang ban shna ki film commercial with very funny names. Khowa Nongsor, and all kinds of things, you know. Then one day I called him, I said, "Hey, that's it. Da jied bha seh ki kyrteng mo." I khot ïa nga ban inaugurate ïa ka film Bijou. Pyrkhat ngan leit ngan ong kumno. Te Bah Shangpliang u leit plie ka film Khowa Nongsor. Te nga ong ïa i, nga ong da jied noh ki story kiba kham pher, ki story kiba ktah ïa ka jaitbynriew, kin long ki story kiba ai jingsneng ïa ka imlang sahlang, ki story kiban ktah ïa ngi ban ai jingsneng ban ngin pynbha ïa ka society jong ngi. Ba ban kren te nyngkong eh nga ai khublei ruh ïa i Bah Section ba la pynmih ïa kane ka film Kñi mo. Te lyngba jong kane ka kyrteng jong kane ka film Kñi, te la dep batai mynne ba ka don shibun jingmut ha kane ka film Kñi. Te kum ha ngi Khasi u kñi u long uba kongsan tam ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad kumjuh ruh, ai khublei shibun ïa i Bah Section ba la pynmih bun tylli ki film kiba i lah ban ai kam ïa ngi ki khun samla kum ha kine ki por kiba ngi kyrduh kam bha mo. Te i dei ruh iwei iba ju ai mynsiem bha ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga kitbok ruh ïa ka film Kñi ynda la pynmih hapoh Bijou ban long ka film kaba ïaid ïew, bad kaba don jingmut shibun. Te tang kata hi, khublei shibun. Nga kyrpad ïa ki actress jong ngi ban pyndeng syntiew ïa ki napoh. Kaba pynlait. Sa shu jied ma phi ïa kaei ba phi kwah. Ha kano ka line ba phi kwah.